Iroi try sesin pat ngai ke beli pi barok khoi ha kerteng ke khoi ke badan bortam ke jong jisu tekeni ke de dawai khiad ha ke dor hispa arpo pin yo ke ni ke dawai khiad te ban penen kam mi ke ni ke dawai khiad te ke ni ke sbo dawai ke ni ke bay rap ha te de pi klong tôi ke ni ke sbo dawai ite pniang ai tang khandiat khan soi wa tu ai bun re na marba ketika pniang ke depan tap ya kan ni sebok dawai kenang bakan ni ka dawai kan namdu reken te kan ni ka dawai khiad ke rap nam ta ukhat nam ta ki nyang ba mi chamet chapat te kan ni ka rap ha te phila ban penen kam da khluidding ru ka rap da mi ñiangding ru ka rap te yo le se yo don ki badang wan thamai ha ka channel ke jongi yo le se phim tip ni ai ki dawai ayu tingi ai ki dawai files ru tang ba hap ong shuwa hisngi shuwa phi hap ong te menta na mat pran phila ban yo free u jing di la da phi thiet ya u powder yong te la da phi sa shegi shnong ki bajingai yo ban le no e ke jing le jo phi pha message nga kumenta damit da phi mot le chim kum la shai phila ai kerteng jong phi te phila yo bet ken ni ka tu ka tiar ka phi doni kam han ra phi sa shejingai phi shui le thiet te la lut te la le no amp ka por te pha message lupa ka nga shwa phin le kum phi mot chim kum la shai ong lupa menta don ki ba ong lupa hi te yo nga la klet te tang shipang te ong kum por pra ba ji ka de por ba lum tiar mangi te kum mon i la pha ka na shai tingi don ka sabon sai khmat ka bes ka ong phnya nyu le ru ka bes te ka dawai jak tha ka dawai pangmat ka dawai pen mi snyu ka dawai pen sange jing hap snyu te tamara ta ik ong phnya nyu le hap e no ikitu ki rong chemical hap nai phot chure phi hap ban yai sha te da pendan kam bet ikini ki shampoo jongi hi lani ki sabon pat kini ko phnya nyu le powder yong bat u hena bu jing di te kamot kloi ba ken de shisna ma khia ba ji ni mo snyo jonga ulai rap ha ki don ki bata tang shibilor arbilor ki ong ba kami rap re te shibilor arbilor te pat khia hi re na mar nga la ta hi nom no nyo prabilor te la khia ba hi snyo jonga te ken de ida ka khma la jong pli tho te nga na lor nga pen kam ber ki tu ki jing di par khoi o ki tu ki jing dan kam par khoi te ni u jing di namot pran pan na clearian phi la la ban yo free la da thit ya u powder yong te u number phone jongi u dei phra ar san phra nuan ar nyo sao te ki bra wan thamai ka ni channel nga kun tu ru ye phi ta da phi kwa ban ya na kalan ti ban i tho kham hai u play pet ki ji kai ki ban i chu plai na por ba ai ji kai shapang ka tin ka jong play te buli bible la bun kam kan no lai lan nong ha ka shisngi pentre kam ru te kan wan ra ka jing kur khu shikin ta pidon kam be ban ruai bat steng kan ta pidon kam be ban ruai te le ban pen sngom hai u play te la da ja ka ek pas niu ma kana ha kan ka prathai u play phi te unda un sumar ben kanam dan kan no ka jing ja ka pas niu ka ye ka sem ka jong phi lawan ki jing ka jing le kin dai tang ki jing ten jo hari pen job pet komba ki babon ki shakri ki jong try ki job ken te uble ke jing suk nyo ban kur khui phi bar khoi te ni ke de dawai khiad ni ke de dawai khiad te ha ka dor shi spa arpo te hang ni ngala bo bat ke ni ka number phone jonga han phin tan kam su ban phone namal balai namal ba ngala de patai ken ku ban ta ya ke ni ke dawai khiad suta be ni sebut dawai kelan mek untuk kai tu i jakai bami khan te ke ni ko ong phniang wat ju penlut re khna bakan nam sniu re ke ni ka dawai ken te na ko ta ka burom ublai ya ro ikra